megalayapost.news. Harapan kong kintudon sa kinong terwae, simat swasisin, pinsutana unil jindi ubatman. Kabaaran dala subang, dala yomat sisin arsin, sedang matong mapinhapan tit na napikwa yotu, lamarban ay kuntum yosyo. Namar ke jing jelai jong drugs, bat ke jing kloy jong ki kon samla ban ngop bat kerni haki kam sniu, bat ke jing di buat kam tam ke shong kha khna, ka village health council jong ke snong nartap ha ke jing trelang bat ke marngar PHC bat umsau nong kharai health and wellness center mentak sngi klap long dak program a jing kai halor ke jing ma u drugs bat ke shong kha khna, ke jing pang nyong kulia bat kiwe kiwe. Ya ke program la long ha ke snong nartap balawan ru ban sakhi do ba Rocky Marwen kum kongsan ha ke jing don lang ke Dr. JCM medical officer ke marngar PHC ke kong Anita Thaba ke bade ke adolescent health counselor ke nongpo civil hospital ki nong trei nagite ki artli ki jaka ajung smart jong ke sarkar ringkat ki kimi kpa ki khon samla bat ki habarit na southli ki snong ba kunthop ya ka snong nartap langpadon solite rim bat solite thmai no lor ke program ajing kai ki ba jong ki southli ki snong ha ke sngi la pelong ru ke jing smart e ki ba ha ke bade ba ka kot ke khia na do ki binian ke bolong ke jingmentoi ba ke jingkut khu ke bakrau ya ki ba ya ka yin kasam bat kham ta me ya utuk na me ya tuk na bala hab lan ne ngok ha ka jing shong kha barak na la li ha ni u drop ni i ba ka kom ka statistic bala pelong da ka assembly how ni usdam august ahaja apusa nisham ba 2.5 lakh mo 8.7 lakh kiladon kita kibriu kibala ngop hauni jindi pembuat tinggalong ke ke bas ngosi bat kaba isin hapre kita ki 2.5 lakh lai ko haja ki deki kenthai te filas ngo thu hi kanu kajikta jong ni jindi pinbua jong drugs menshua hi amba kibadi drugs ki data ki brio ki baruspa de kala bade data shasar tamba hawali pe pat ka gadam mi kisngi ni kadan shisha kata ka jing khai ba kadan shisha kata ka bangi haban kinde ben rio no namar katsha bangi phai katsha bangi pe uni drugs bla yo ban rungwa sha kichaka ki balong kendong ru nimut ba bade data ha shillo lagi observe boy kade betang han longpo tamba ulayo ban rung she jaka kiba kenong te ka ba kham song smosi kalong ba bol sin ki khna kiba kibre kiba ka hauli drugs kade ki khna kiba dam khi samla te khindia bale ka kisha ta bha ki khna ki khon samla kalong ba kade ka por jong ka jing he jing san kade ka por jong ka jing yele apreng ke joki kade ka por jong ka jing kwa jing persang kade ka por jong ki parlok namar bol sin kum hakili ki reta kum ki khon samla lari ki don kilo ki jing lari ki don kilo ki jing slow haki bol sin khamle ki parlok ba yaki bahayeng masam lari ki kme ki pa kata kade ka wei ka bangala jusham Pomi counselor bangala train minta dangi kili lagi dangi lalu kita kilo ki benta kide ki kham jam ki kham wa kita kila jingeram lagi parlok ban lagi kme ki pa te kata kare ko wei ka daw ka bapelong ki khna bakin ngop lagi bakin persang nama lima ki jing ye kendo parlok te kaba kala bande na ki daw ki babul kila bande ki daw haying hasam ni kila bande ki daw na lagi shimat lagi kila bande ki daw na ki jing pule lesin ki sharp pressure palat hay kila bande haying hasam lagi haki school kimla bande le kita ki jing ki bon ki jing mo jing prakhat ki mo ba da ka ba persang hakum kini ki jat kala bande na ying hasam la wan na kilong ying ki ba ka ying hasam ka lok ka ba ya pai ya para ka bom dang ka jing song sain hapdeng ka long ying hapdeng pa ba ka kmi ka ta ka de ka wei ka da ka ba pelong kini ki khna bakin ngop hali ni ki jing di pin buat la ni pe habai de ka jing song tha dang khna ru
Kali kalau long pun kata kau baik ke Jingpang, kalau long pun kata ka epidemic, kata ke Jingpang ka bagi melak bantai rakam. Balik long pun ni kadai babun sin kikena hakarta ka badang red las dangban ya lam samla. Ong kumbang laban men kam hakmat ba kibun sin diwa kita jingerap na kiparlok banyak bahayang rasem. Namun ismo lima kiparlok kila banyo kita kijing ya selok lari kita kijing batai. Handai bun sin pat ladang iwat kila jingerap na kiparlok bun sin isya dalam bakla. Ti kajing syong haram kena ru kadai kawai ka bakta ya ka koi ka kia ya ka jingmo jing perkhat kakta ya ka emlang ka salang kakta ya ka yo kokat ka jing puli namar hakarta ka badang re ka por banhe bansan kum ka khna samlam ka haban kit no wut ya ka jing lok kumir te kom long ka e ka basuk ya ka tu ka khna samla te kinan bun ki jing ta khamtam e habai de baka fiscal changes or fiscal had consequences namar hakarta ka badang re kinsan kelakit no ya kajin long kumir jin ke bangi ong ni hak man su tho shwa ka ban ko ngan ban shwa ya ka shong kha na kum ban ban rak lem ye ke jin kren jong councilor shakmat hang me ki hak ki barit na ko ban kli ye phi mano ba ko ban let lok dang khna mo na trai wa ki kimi ki pa ke na ban story ki khon ki chi ki jongi bakin let lok dang khna warga sorkar o kanam sya iki khna bakin letlok hapo karta baro ikin chei gidi bat kenjo ya ka khat prasnem usamna suprang de bat kenjo ya ka arkhoi snem karta jungu kata kade ka shokha ka bajanai naga banta ki khun ki chi jongi bat kumno ban ya dai ki khun samla bakin ngom hagane ka shokha khna kenmao kinong shok shnong kade ban sedang naga yin ka sel mendang ni kejuk ki kimi ki pa ki hak panong ki parlok ki bayajan bala ki khun ki ti ki jongpi mendang kam dei shu katu kejuk kabangi hak pan sei do ding sempat mendang ala dei kejuk ha ba uding sempat u hak pan bu shedin uding sempat u ba khmat kan dei ki kintin sneng kintin kraw bat kumno ban yajan bat ki khun ki ti ki hab ki barat ki balai ki school lada dei hasno lada dei ha ki khapsor ki jongi kan mau ki hab ki barat ki balai ki school ki jongpi dei nalu na ying phirap sdang ka content sneng content kraw dei nalu ha ying babin hap sdang ya ka akor ka burong ka jongpi bandana poi se ki school hang dei pin sa siam shimon ki jing tunju khamtam ki jing no parlo habang apet ki skit ba kini ki khna kilas le napo ki khna napo khna samla napo solai khmai kila pengi ba kumno ka shongkha khna kawan yalam ya ka jingjot jingpra ya ka ying ka sel ba kumno ka jing shongkha khna ka kta ya ka rukum he rukum san ki khon ki chi ki jongi ba khamtam ka kot ka khia jong ki tu ki khna ki ba hap ha ka jing shongkha khna tikani hapan perkhat ha kum ka shong ka thau ban ki long kmi ki long pa ban suma ila ki khun ki ti ban habana phai shuni jindi ubasniu kumbala kren ki doctor shakmat kumbala kren ki counselor shakmat kadai ga jing shisha ki bang inula len kadai ga juk ka bamanta kadai ga thma ga jongi prasad yo drugs ula samlot chala ki shong di thau udrok sula poilot sa kisnong ibangdan surak ro udrok sula rumlot sa kilong yak kilong yin jong isnong ithaw ki jongi lala dei hasor lala dei hanong tendong kadai gumbong minong kren sakman udrok sundei shu panginya kren tang hasor udrok sni hapan kren ro sa kisnong nong tendong ki jongi namanguni ula sapyang bola purstat sisa bat ka thmama ka ba hetam hanga jigem ka ba manda haka inlang asalang na jingi kamdei shu banyara awai kamdei shu banyara asu kamdei shu bangini pet pihun iwe mendangi hapan sedang ban pet nalar pe na ing la sem la jom ni hapan pet iki khon ki chi ki jongi khamtam iki khon shunran naki arlak shiteng ko baong ikong mani shakmat ki nong ki khna ki bangop hol drugs lai po hajar ngun ki dei ki khna kante batam nang ta arlak ar phongun ki dei ki khna
samla shira te ka ai ga jing ke ga ba kalong ni ma sem mga mapingi hap ban pet benya kata kalong bangi hap ban pet ya karokom im ki khun ki ti jong im ki khna samla shira kajing keri jong ki hau prox kajing jong ki kalong nadu kapor pakidang don ha kasdang karta ka jong ki ban he bansan lani gata adolescent period kemangi ong kajing sedang jongki ban ki samla de ha ni kapor ba drugs uyo ban kem yaki kumno drugs uyo ban kem mdei ba ngop hi mdei ba usu wan na kawan man sukndrop ini kadai kata ka imlang ka salang de jongi lada de ha school lada de ha college lada de ha kisnong githau lada de ha po para samla habaya kendu lani ban shokai hagaman kong kintudon so kinong terwa ki khun sama shimlan ni jogi ki banang hapo khatsal snem karta kinsa man terwa ban ma shimma swashisin phin sutna uni jingdi ubat ma kinnam yatho ipi have bauni uni tau jingdi ubapla lani uni tau drops henry kinong yapi ujingdi ubat pen sutna ya gamet ke jongpi ladamat yu phin so badon hapo beneng anam don jingkhosai enam don jing susi tang ga jing kemen sudah kata gede jing mat kabanin ko pinyo shwa kabayo kabar ndala subang ndala yo mat sisin arsin sedang mat ong ba pin ha ban thiet na pikwa yo tu lamar ban ai gum tu yo shu ndala ha ban thiet tak bisa ladam dam shu ban thiet tang sisin arsin sedang sakapan pisah ni enda ikbi ikpa ki sedang ban ai ladam la shu ban pedak na inasem sedang sakatu katim ladang yoshu bantu bantim sedang sakat peniak beriu kani gede kita kajing ta jong drugs ki khun samla i ki jongi Megalayapost.news